U Sunil Deodhar, u National Secretary barim ka Bharatiya Janata Party, bad uba dei peit lang mynta ïa ka jingtreikam jong ka party ha Andhra Pradesh, nalor ka jingkren da ka ktien Khasi ha ka jingïalang rakhe dap shisnem ka Seng Khasi Delhi Unit, mynta ka 18 tarik u Jymmang 2025, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka My Home India, u la lam khmat ban rwai ïa ka jingrwai ainguh ïa U Blei Nongthaw Nongbuh jong ka Seng Khasi, kaba u la nang 35 snem mynshuwa mynba u dang treikam ha Meghalaya. Une u heh ka BJP uba dei ruh u nongseng ïa ka My Home India, kaba trei na ka bynta ka bha ka miat ka thaiñ, shatei lam mihngi, u la shim ïa ka bynta kum u kongsan ha kane ka jingïalang, ha kaba la don lang ruh ka Kong Delina Khongdup, kaba dei ka President, bad kiwei kiwei ki nongïalam bad ki dkhot jong ka unit. Ha ka jingkren jong u, u la ong ba u la wan poi sha Shillong lyngba ki paralok ha u snem 1991, bad sdang skul Seng Khasi ha Thynroit bad hikai ruh shisnem. Nangta u la poi ruh sha Ri-lum Jaiñtia bad kumjuh ruh sha War Jaiñtia bad sha Ri War Mihngi bad kylleng kylleng. U la ong ruh ba u la poi palat 250 tylli ki shnong ha Ri-lum Khasi Jaiñtia bad u khlem poi shuh sha lympung Seng Khasi mynta la 10 snem. Nga long dkhot jong ka Seng Khasi, nga long dkhot jong ka Seng Raj, nga long dkhot jong ka Seng Khilang. Nga la poi Meghalaya ha ka snem 1991. Ha kata ka por ka situation jong ka Shillong bad Meghalaya ka long pher, bapher. Tension palat, kulmar palat. Te ha kata ka por nga la ïoh ki paralok, paralok bha bad u Ma Shanlok Dkhar, uba la long ha kata ka por u la long secretary jong ka Seng Raij Shillong, Seng Raij Shillong. Bad Seng Khasi College Principal nga kynmaw Battimon, Kong Battimon Timthai. ABVP President la long ha kata ka por Kong, अरे नाम कैसे भूल गया, डेलिना खोंगडू, डेलिना तो यहाँ बैठी हुई है। खरकोंगोर, नहीं, ड्रिमसिमन खरकोंगोर, Kong Dream, Kong Dream, Kong Bat. Two Kongs were there. They were my elder sisters, and they gave me lot of love. And because of them, I could stay there, I could work there peacefully. Hadien ngi la sdang kawei ka school ha kawei ka nongkyndong Tynroit. Tynroit Lajan Smith Nongkrem. Te nga ju ïai kjat da kjat na Smith haduh Tynroit 1 ghanta shiteng. Ku shuku down up down. Ha kata ka por nga la pynduna jingkhia jong nga 25 kg. Nga la long sngaid palat. Te ki lynti ki surok ki lum jong Meghalaya ki la pynduna ka jingkhia jong nga. Te nga ju ïoh, ka look jong nga la long smart palat. Mynta ruh khyndiat khyndiat smart hi ki bru. Te ki paralok bha baroh khoit ki para ha Meghalaya, ki Khristan ruh, ki Seng Khasi ruh baroh khoit la long paralok bha bad nga. Ki ju ong babu la wan na Bombay, babu la long hero, babu la long hero. मैंने कहा हम हीरो वीरो कुछ नहीं है, हम मेघालय में सेवक करके आए हैं, ban ai shakri ïa ki jait bynriew jong ka Meghalaya. Te la sdang school Seng Khasi Tynroit bad Vanvasi Kalyan Ashram baroh jointly ngi la sdang school. Nga la trei kum nonghikai ha kato ka school shisnem. Hangto nga la nang ban kren Khasi khyndiat khyndiat. Hadien nga la leit sha Pnar, Ri Pnar. Te la peit ka Khasi khlem long shatai. To hap nang kren Pnar. To la sdang ban pule Pnar. Te ha Khasi ong, kaei ka kyrteng jong phi? Pnar ong, i pyrtuit mi. Te la pule shu pule. Shisien nga la ong, rakhi kulai. To Pnar ong, em to re rakhi kulai, rakhai kule. To ka kyntien bapher, khajak khajak. Hadien nga la poi sha Nongtalang. To Nongtalang khlem nang kren Pnar, khlem nang kren Khasi. Te ki kren War, War Jaintia. Te nga la ong, kaei ka kyrteng jong phi? Khlem sngewthuh. I pyrtuit mi. Khlem sngewthuh. Ïai Twiang. Ki sngewthuh. Ïai Twiang, मतलब तुम्हारा नाम क्या है? Nangta pat la leit sha kane ka jaka jong mynta une u long, khlem dei Seiñraij, chairman Seiñraij, o, Seiñraij नहीं है वो, Mani, Raid Mawlam के chairman है, Raid Mawlam, क्योंकि Seiñraij तो वहाँ नहीं होगा ना, Ri War Mihngi में। To ha Ri War Mihngi te Khapai War, Khapai, kren को बोलेंगे Khapai। To shang kylleng kylleng. La shang kylleng kylleng ha Meghalaya, kumno kumno ruh 250 tylli ki shnong nga la visit. Mynta ruh dang don ki paralok. Mynka snem mynshuwa nga ju leit ban attend ka lympung. Tang kine ki 10 snem nga la khlem la poi sha lympung. Te kane ka snem to la dep lympung ne khlem pat, la dep, la dep. अप्रैल महीने में होता है, la dep. Next poi sha lympung. Pakka. 100%. Last year kato ka snem ba la leit, nga la leit ban peit bad enjoy Behdienkhlam, leit sha Jowai. Mynshuwa 25 snem shuwa nga la leit, la peit ka Behdienkhlam. Last year la peit ka Behdienkhlam, Behdienkhlam la kylla palat. एकदम सुंदर। को तो जगह भी बहुत सुंदर हो गया है, रोड भी अभी बहुत बड़ा-बड़ा होता है, और डांस करने वाले नीचे मड़ की जगह पर पानी है, तो थोड़ा अच्छा है। तो इस बार तो मैं भी जाकर, ओ, क्यों? है ना? डांस करेंगे हम भी। तो when these people asked me that Seng Khasi program है, क्या-क्या करना है, मैंने बताया, ये तो सेंग खासी का घर है। Kane ka ïing dei ka ïing jong ki para Seng Khasi only. Ki dei ban wan hangne man ka por, celebrate baroh khoit ki festival, dance, shad, always welcome, always welcome. Haduh kato ka por nga sah hangne, kane ka dei ka ïing jong Seng Khasi Seng Raij. Bad ki para Khasi Pnar baroh. Katba phi kwah ban celebrate hangne, wan la ka wan, bam la ka bam, shad la ka shad, khlem dei thiah la ka thiah, thiah la ka jong ka ïing. Khlem thiah hangne, khlem don jaka shuh re. Na kata ka daw. Te khlem ai jingkren bahe bahe, tang lyngkot, छोटा सा, बजरंग बजरंग नहीं, छोटा छोटा। Mynta ngan kut ka jingkren jong nga namar ngan tip baroh khoit ki para Khasi Pnar, shisien la ïoh mic. Kren la ka kren, kren la ka kren. Khapai, khapai. Nga to ithuh baroh khoit ki Khasi para, Khasi Pnar baroh. उनका हैबिट क्या है मुझे मालूम है। तो आपका तो खाना भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। डोसनियांग अच्छा लगता है, डोखा अच्छा लगता है, डोखले अच्छा, डोखले तो बहुत टेस्टी होता है। और वो आपका ये जो कौन सा? जाडो, जाडो भी अच्छा लगता है। और जो मेघालय में डोसनियांग मिलता है ना, वैसा डोसनियांग दुनिया में कहीं नहीं मिलता है। ऐसा टेस्ट डोक का, है ना? यहाँ पर आप लोगों ने बनाया कि नहीं? नहीं बनाया। तो इन लोगों को क्या खिलाने वाले हैं आप? चिकन खिलाया या अभी खिलाने वाले हैं? खिलाने वाले। ठीक। हाँ, क्या लाए हैं? जाडो बनाया है, डोखले बनाए। यार, डोखले बनाना चाहिए था, I miss डोखले a lot। हाँ, ठीक है ना? का उम शिलोंग भी बहुत टेस्टी है। शिलोंग का उम आप मिस करते हैं ना यहाँ पर? शिलोंग के पानी का टेस्ट क्या पानी है, लोगों को वो हेवी लगता है, मुझे तो बहुत कंफर्टेबल लगता है, है ना? तो आप सब लोग मेरे साथ गाना गाएंगे, "Rwai Jingrwai", हाँ, हे सुर mo, हाँ? U Blei Trai Kynrad, uba la uba ïai, ïa long briew man briew, ha pyrthei u la ai. Kynmaw ïa U Blei Kynrad uba la ai ïa kiwei ki ar ban kam bym dei. Nuarti miet step ïa u nongphaw, ban da bad ban ker, ban ri bad ban sumar. Nuarti miet step ïa u nongphaw, ban da bad ban ker, ban ri bad ban sumar. Ha ka trei ka kta la ha ka leit ka wan, ma u u ban peit ban u ban synran. Ha ka trei ka kta la ha ka leit ka wan, ma u u ban peit ban jngoh bad ban synran. Kyrpad ïa U Blei ïa lait ïa lait bynriew, kut jingmut ban kiar ban bret lut ïa basniew. Pynbit ka jingmut jingpyrkhat bad jingim, ba na ka lait la jong kan wallam jingtim. Nuarti miet step ïa u nongphaw, ban da bad ban ker, ban ri bad ban sumar. Nuarti miet step ïa u nongphaw, ban da bad ban ker, ban ri bad ban sumar. Ha ka trei ka kta la ha ka leit ka wan, ma u u ban peit ban jngoh bad ban synran. Ïa U Blei nongbun nongthaw, aïu sha ngin len. Jingmut bad ki kam bad ki ktien ma ngi kren. Biang biang to da wiat wat shu pathar ma dei. Wai la jngai na ka hok te um la poi Blei. Nuarti miet step ïa u nongphaw. He sur. Nuarti miet step ma. Ban da bad ban ker ban. Ha ka trei ka kta la ha ka leit ka wan, ma u u ban peit ban jngoh bad ban synran. Ha ka trei ka kta la ha ka leit ka wan. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.